Balei chân mệt pi uwe baro akaneka klimat ngasoban khot subhai pi uwe baro parbangai para ki bangai hau Jesu akaneka mệt na pina sngap yena Khubor tin ke jublei akaneka por kumba kalong akaneka Khubor tin jublei akaneka sngi bat kamet ke bakandai ke badai sepang Balei mi shibun ki Balang Khristan kalong ke Khubor ke ba sngeu pla bat ke ba sngewthuh ke ba lese ngimpat la ju sngeu ya kene Khubor ba Balei ki mi shibun ki Balang Khristan ha kene ke perthai manta la kumba sau phoi hajar tam ki Balang Khristan ka perthai tingnya pej kene ke Khubor ke ba sngewthuh kene ka por ba Balei mi shibun ki Balang Khristan kene Khubor te shaban nya poj kata ka banta ban sngeu kene Khubor tin jublei ba sngewthuh tungnya ai ka por ublei man pendam ski jingdwai tungnya duai ko kepal ju bam nang kene kapor ko try seban ai ngoe yeme namar kene khlimat hemla ai hangi ne yarap hangi ko try bangin la ko try pandon ni kene kalat man yus ngau Khubor tin ke jong blai ba me ko try skren man pen ngau hlor jungi iwe apa dai par kini Kristan ki babun ko perthai ko kepal ju bam nang kene kapor ko kerpat rit khmat jong me ko try hlor jungi iwe yarap ame ko try hangi bangin la man sngewthuh bercempang ko try ke ba me mi kwa ban kran hlor jungi iwe ke ek ba me ko try mi kwa ban shai hlor jungi habe day bat kine ka perthai ka manta ka perthai ka badon shibun ki jing ek jinjar ka perthai ka badon shibun ki jing makla bat shibun ki ba usaitan ko try la pengop penujor ki Kristan yarap me ko try ngi iwe ban sngewthuh ko try kine Khubor tin ki jong me lemba ka jing penshai sukri jong me kine ka por kine bor ko try ngi pan name panbor name halor jungi iwe baro haman laki jaka hibangi kita kan bangi nang sengap kene Khubor ketin ke jong me yarap putrai me ngi iwe baro kerteng Jesu ngodwai amen hakane Khubor ngi soban yu sngeu ka Khubor na ketin ke jublei hakane Khubor nginya pois ka thimsong ke jongi ke badai sepang ngi lajan shaying Shaling kirom hari jingkula Don kanong babangkoy bablay usuma On the kickjat batat haklir longing poy Yin iyala kasang jinghon rokan roy Ngilajan shai shai kmiting tabakala lupa na try kmika buron naki kedop ka pernai ngin sayo letrong shen bat ngin om shepting snap angel kiyarwai ngilajan shai shai hakita prophet men sem layatu garang baba pulau surok dak seru dajing motor baten gila ban yoi kendra damau jasper yin chong latei Ngilajan shai kmiting tabakala lupa na try kmika burom lagi kedap ka pernai ngin sayo letrong shen bat ngin om shepting snap angel kiyarwai ngilajan shai Dito sa podong bakin yogen banlay Hukum ublay kilat yu Jesu kingen Kiktit nginya pencam hagi por baro
syat lupa najai Krika burung nagi kedop kabernai Ngin sayong letrung shen bat ngin om septi Ngap angel kia roi ngila chan shai Ngila chan shai Bupara minya semaya ni hanta Hagarika jing shai blalai na jing ma Topian Khubor ublei bacanya hau Anda Jesu unwan pin yo leit batu Nila jan syai Nila jan syai Kmi jing tabakala syat lupa najai Kmi kaburong nagi kedap kabernai Ngin sayong letrung shen bat ngin om septing Ngap angel kia roi ngila jan shai Ngila jan shai Ngai ngu ia Balei session part akhir ni Khubor ngelak banyak sambiang ipi tim kesong Balei ngadap dari sing sngewthuh hakaba Balei Ïing ni Khubor bangin pulih tim ke pokok kesong u ka Khubor bangin ni pulih kini ka por kalong Balei mi shibun ba ke Balang Khristan habangi pek menta haga perthai don shibun ba ke Balang Khristan hatu kani ka dai ke jingthmu jong Balei begini ki balang ki mi hadu kani Balei babun hajar daki peu hajar ki Balang Khristan ki don hak perthai Henry nga ngamla ban ai pi daka jing start brew jenga Henry ditang ka Bible ka bala ban ai yangi ya ka jubab bat kat kum ki history bat ki history Balang bat ki history perthai ki bai thu ingi ya ka history jong ka Balang bat ka Bible kat kum ki jingethuh lepa jongka Ngakwa ipi phin sngap hadu ka bakut jong kani ke jingethuh khana baru phin sngewthuh ladai ki Presbyterian la kedai ki Methodist ki Baptist bat ki wei ki Lutheran lani ki Catholic kani ladai ki 70 Adventist kani ka yathu ya ka history jong ka Balang jungi ki Kristen kamdei ke Khubor jong ka jingpenrem yano haran de ka Khubor jong ka jingethuh pa bani thu yangi ya ka ei ka balajia ha ki spa snem ki baladeb so abang ni pulih kini subject to ni dwai ningo emitrai kini por namar mi ai yangi kini klipmat bangin pulih kitin ke jomei kerku yang lam baro trai te lam ngi men sem syaga jingsya kitin ke jomei pensle ingat trai ngelak ban keren ni Khubor bat ai jing sngewthuh ban batai katkum ka ba me mitmu trai bangin yalap eka hakerte un Jesu ngi pan amen Balei simbun ki Balang Khristan katkum ka ne ka bangala shem na ka Google na ka Wikipedia na ya ka bala penmi arphunyau tarik jong February 2000 kaong ba palat 1,000 teliki kunhun Balang Khristan hakane ka perthai ngi ka jingbon jong ki Balang Khristan hak perthai uwei u Khristan uwei na ka wei ka jingai uwei na ka wei ka jingai Uwei pun kesannya ke jinget jong uwei pun kesannya ke jinget jong ki wei ki pun kesannya ke jinget jong ki ka Bible ka don ka Khubor ban yathu sepi sanga ngang melak ban pun kesannya ke jinget jonga pi melak ban pun kesannya ke jinget jong pi hanring ni pek baik tang na ka Bible ka blong ka thammai bat ka tenrai jong ka jinget Kristen jengi la ka long ni em ka kum ka tin ka jong Balei dei tang ka Bible ka balak ban pensisa bat ka balak ban yathu yangi ya kata tila da kam long na ka Bible ti kalong ke babakla ti tu ngai batu sngewthuh ya kane batu tip ya kane baka Bible kadon ban kren sepi sanga iwei pa iwei ublei khot ingi bangin tip bangin sha score ban sngewthuh ya kane ke Khubor kuma mi ki wei ki hima kuma mi ka niam muslim ha ka jingithuh pa kum taru ki kunhun Balang Khristan ki don ha ka jingithuh pa ka Bible larangi pek na ka jingtho jong Apostol Paul sya ki Ephesus nang basau khot ka basau haduk basan
apostol ong kumni don ka wei ka met bat wei sem kum balakhot ye phi ha ka wei ka jingkermen ka ta ka jingkhot jong phi wei try ka wei ka jinget ka wei ka jingpan baptis ni pet ka kum ka bible don tang ka wei ka met ka ba theu ye ka balang bat wei sem kamut sem ba khoj ka ne ka de ka jingkhot ye phi yanga ka wei ka kanhun balang ka bakat kum ka bible bat wei utrai ka wei ka jinget ka wei ka jingpan baptis ka jinget ru ka dei ban long ka wei kum ba ujisu ungdon bat utrai jengi udai ujisu Kris bar ka jingpan baptis ru ka dei ban long thik kum kata ka ba pen baptis ya ujisu da ka jingpan baptis ka ba pengam hakawa ti tang ka bible ka bla ban jubab ye ki jingkli jongi ha ka perthai ka tang ka bible ka bla ban ai ka jubab yengi balei mi shibun ki balang ya kan ni ke thol pa la pensiong na rim bar ni syam ya ka history jong ka Balang Khristan na ka jiman pau kong nong ba hendreu hang ni syam ya ki saungut ki nong syong kulai nya kwa ban lam ni phi sha ka jingpule jingi na ka jiman pau ni pej kong nong badreu ka na ka do ka ban nang kong gat khon bat ngala khmi man ba uta ukhon lam brot ula pli ya ka wei ni kita ki hinyau ka jimpan dai bat ngala yo sngew ya u wei na kita ki sau ki jingthau ba im ba ura kren kum ka jingriu uperthat to ale batu khmi kadba u yonis udan del nong patmos u bleu la ra yu ha ka jing itho pau bat lu i kata ka jing itho pau ya kata ka jing pendat ka ban nengkong u le i bat u le sngew ya kata ka sur ka bala khot yu bat ba un khmi kad khot ka ba ar te ngala khmi ken bat ha khmi ka kulai bali baruta u syong halor jongka uladon ka rente bat ula ai bala ai hu ya ka pan snyat bat ula let mi no da ka ba job thiau ya ka ban job thiau ukulai uba le ha ka jing pendat ka ban nengkong udai ukulai ka rong bali bat uba syong halor jong ta ukulai udon ya ka rente bat ukhnam bat ka rente ha ki por ki ba mensyua ka jingialap thma jong ki breu da ukhnam da ka rente bat ki ya let ban ya let thma ti ka bible ka ong la ai ha u ka pan snyat ka theu ya ka pan snyat jong ka jingjob haba uta uba job on ai hu ka pan snyat ba un phong nang ta bat ya ka ban job thiau ka ni ka de ka por jong ka jingjob thiau ha ka ta ka jingiale ka bible ka thu engi hang ni saphang uni ukulai kamut ayu syapang ukulai kamut ayu ukulai ha ka bible larang ni pej na ka jingtho jong u noi thul pa sikharaya kalanong ka ba sipheu ka khot ka balai ka bible kala ban batai ye ki jingi thul pa jong ka ubreu unam la ban batai haba kran syapang umrak khlau ru tang ka bible ka bla ban batai haba kran syapang ki jingi thul pa ki babon tang ka bible ka don ka juba sipheu ka khot balai naba utrai ki pai ulawan i la ka kanhun ka Ïing juda bat un penlong yaki kum ya ukulai ba itnat hakathma kaktin jong blai ka yathu shai ba ublai ulawan khmi yala ki jong ki breu kum ya ukulai ya kata ka Ïing juda bat u penlong yaki kum ukulai ba itnat hakata ka jingialap thma kani gere ka por jong ka jingialap thma jong uni ukulai ubali ba ula job hakata ka thma kaba theo ye ki breu jong blai haga testament kaba thamai ki breu jong blai la tip kum ka balang haga por jong u Jesus Christ ki apostol bar ki senran la khot iki kata ka balang kaba la khot nengkong ha Antioch kum ki Khristan ti la tip ye ka Balang Khristan kum ki breu ki jong ublai bar ka bible ka ithu ingi ba udon garanti la ai ka pansnyat namar ba ula job kani ka dai ka por jong ka balang ba kala job kabla syong kaba uta ukulai udai ka rongle ngitip baka theo ya ka jingkhoj ya ka jing bomdan kanu ka jing tingit ber ka jing thop ria namar u Jesus Christ khon jong blai ublawan che ka perthai ubamdan ka pop ka jing thop ria ubla pen khoj ya ka balang ka jong u bar ubla ai ka jing hikai tenrai bet ubla hikai ya ki apostol bakin hikai ya ki breu bat bakin le kumta bakin ngai ba on pen baptis ki kat kum ka hukum ka ba Jesus ai ki ha Matthias klonong ka ba arphu phra ka khot ka ba khat phra hadu arpheu ti kan ni ka dai ka theo ye ka Balang Khristan ka bala job ya ki bor jong ka jingdom ka bala job ye ka bor jong ka jingsneu
Kani ka kulai balik ka theo ya ka balang ya ki briu jong blei ha ka por jong ki apostol ka bala job ya ka jingale da ka jing job jong ka gospel ya ka jing kai ka ba mi bet na ka ten ka jong blei na ka sentur ka jong Chris ba ka gospel ka jong Chris kala sam leng bai ki por jong ka badum kala rung si ki briu kala rung ha ki do not jong ki briu bat kala leit sekeleng ki jaka kum ba utau khnam usiat habasiat hagathma kum tar ka gospel jong Jesus Christ kala lek habala pensitom ki kata kinang roy kata kinang separate seki jaka bar kila ra ya ka khubor ka jingpen im jong Jesus kane ka ka thma bar ka jingialap ka ba kanjam sim bat hakikam yopstol san khat sao ka ong te ya ki bak ngej lapan ya so khambon hautrai ki pai ba shenrang bat kan thai kila nang penyeso ki briu syaka balang ke jong blei hak tu ki por wal adalah be ki sikwe ki jaka kila lap ya Jesu kane ka kulai balik ka theo ya ka por jong ka balang haki apos jong ka por ki apostol hadin ba Jesus Christ ula kiu sebenang nadu snem life away hadu sispa hadinu Christ bat mentang ni pek sapang ka jing pendai ka baar ngila dep ban batai sapang ukulai ubalik ka jing pendai ka baar Kong kumni menba ula pli ya ka jing pendai ka baar ngalio sngew ya utau jing thau ba im ubaar uba ong to ale batu khmi te kala lek mi no ka wei pat ka kulai ka basau kamur ka rong sao bat ha uta uba shong halor jungka la ai bor ban sim no ya ka jing suk na kata ka khendeu khnang bakinda yo ya penyap no parlok hi te la ai hu ka white lam ka bakrau ukulai uba bot udai da ka rong sao ha ka jing pendai ka baar uyanis unong itho pau uli I ya kata ka rong jong utau kulai basau bar basong hatau kulai uladon ya kata ka white lam ka bakrau ban ya le thma bat ban ya penyap kani ka rong sao ka theo ya ka rong jong ka jing ya snam ka rong jong ka jing ya penyap da ka jing ya ki bat da ka jing ya le thma kani ka de ka por jong ka jing ya snam ka por jong ka jing ya le baka balang ka jong ublei hagi tu gipor hadin jong ki apostol kala syak pensitom kala syak penyap haki patsya jong ka rom haki sim jong ka himarom hagi tu gipor la pensitom ya ka Balang Khristan barki briu jong blei kala im hapdeng ka jing sya sitom ka bajur Timothy lai khan ar ka ong bat baro ki ba mon ban im riu blei hau Christ Jesu kin sya lebeng ki briu ki jong blei ki wa im riu blei kat kom ka tin jong blei kin sya ya ka jing pen stam bar kin sya le beng kom ta kala jai ya tu ki spa ki bal deb itu ki spa snem usoitan ola pendan kam da ka bor jong ka himarom ban ye le thma ban penjot ban pendu ya ki nong bot jong Jesus Christ ban penyap iki da ka white lam te ki ne ki briu ki jong blei kim sem la phaiden kim sem la compromise ya ka jingai jong ki kila len ya lade barkila bot ya Jesu barkila priang ya haduk ka jingyap kim sim la kentaj barkila IT yala di nagam ta ka gospel ka jong Chris kumbang yu I bau apostol Petrus baru Paul ru kila syak penyap kila syak pensitom ha ka Rom haki patsya jengka kum ya Yohanes ubatho ekani kitab jengka jing thulpa la penrengkang par yu saka deul nang Patmos hagapor jong ki jing sar ki patsya ki sem jong ka Rom kane ka dai ka por jong ukulai ubaar ubasau barka jing pendai ka baar kane ka dai ka por jong ka Balang Khristan ka basya pensitom haka jing sensar jong ki patsya jong ka Rom nadu snem sispa hadenu Chris bat hadu snem laispa khatlai mentang ini pek ka jing pendai ka balai ban bala pli kata ka jing pendai ka balai nglio sngew ya uta jing thau ba im ubalai bo ong to ale bar to khmi tengala khmi ha khmi ka kulai ba yong bar uta ba syong halor jongka uda bat ya ka tarajur ha ka kti jong u ka ten jong blai ka itu ba ukulai ubabot ubalai ka dei ka rong ba yong ka rong jong kulai ka kala pher na uwei sha uwei pat ubanangkong ubali ubaar dei ubasau bat ubalai dei ka rong yong barka Bible ka ong hani ha ka kti jeng ula don kata ka tarajur ka ba ubat larangi pek na ujub life away kan riu ka ong tu ai bo on theo yanga ha ka tarajur ka ba hok ba ublei unyo tip ya ka jing janai jonga
katarajur lapenan kam de kinong ya di dukan kinong di johor kinong di jing di hayau haki dukan bat ya katarajur lapen long ban theo ban bisar ya ka jingkhia ka tu ka tiar ka baki di bar ka jingkhia jong umau kilo bat kumta u job u ang hani ba ublei unyo tip ya ka jinglong janai jonga ha katarajur ka jong ublei la theo ken ya kata ka Balang Khristan yaki breu ki jong ublei namar ukulai ka theo yaki breu jong ublei ko mangile puli meni sekharia sipeu kalon khot ka balai ti kumta la theo ru ya kata ka Balang Khristan ha kata ka por la ka long ni em ka ba janai ko mangyo I habala bisar ya ka hima Babylon ha ka nong ka basanu Daniel ka khot ka ba ar punyau ka ong kumni la theo yemi ha ka tarajur bala shem ba mi duna ublay la theo ya ka jing theo ju katara jur jong ublay bala shem ya ka Balang Khristan ha ka ni ka por jong ukulai balong kalalong ka balang ka baduna kam dei ka balang ka balong kum ha ka por jong ukulai ubali namar ukulai ka dei ka theo ya ka balang ki briu ka jong blay ka rong le ka theo ya ka jing khoi ka rong sao ka theo ya ka jing ya penyap ka jing snam na ka thma bar ka rong yong ka dei ka rong ka bam sngewtynnad ka rong ka ba sngewsi na kata ka daw la pentingit ya kan ni ka rong le da kata ka rong yong ka balong ba ka jing hikai ki babakla ki la rung no ha ka Balang Khristan ha ki tu ki spa snem ki bala dep ha ka por jong ukulai ubayong ba ka balang kalalong ka balang ka ba compromise ba usoitan menta ula penper ulapan kelaya ka rukom trekam jeu hawa umla ban penyap iki Kristen daka waitlam ban pensitom iki menta usoitan ula persyang pat ban rung hapdeng jengki ban penlong ya ladi kom kinong bot jemu Jisu larangi pet ya ke jing sukor jeng soitan balai thu da u apostol Paul ki kam kalong ba arpheu khot arp khandai bat lai pheu ngati bahadin kani ke jing lai no jenga ki suri burunar sat kini sudah pedeng jeng pi kim da isn ai ya kata ka kenhun bat na pedeng jeng pi hiro ki rangba kini mi ki ba klem ki rangba kini mi ki ba yalap ki ai ki ero ki ba bakla ya ke ban ringpa ya ki senran hadin jongki u apostol ulai thu lepa ya ka ba ya ka ai ka banjia hadin ka jinglek no jongki na ka ni ka perthai bakin don ki breu ki bar longkom ki suri ki bar runar ki ban rung hapo jong ka Balang Khristan ki bom don ka jing snai ya ka kenhon ka jong blai bat ki ba wan ban ya lap iki ai ki ba bakla ban penrung ka bomut bakim siap tin ya ublai kin wan ra ki jing hikai niam ki ba bakla jongki ka bible ka om ban ring pa hadin jongki ki senran bakin penrung da ki jing hikai ki babakla ki bomdai kat kum ka tin ka jong blai bat kin yo shibun pat kin nong bot kin don shibun gid khot henrei ka jinglong jongki pat kalong ka jinglong ka bayap nagata ka daw apostol ong artis ni kalong ba ar khot balai wat ai ba uno unur un sukori pi da ka ba kumno ro namba kata kan om wan lem da jia shua kata ka jing phaiden u apostol uli thu angni ya ka jing phai din no jong ka Balang Khristan ka jing phai din na ka tin ka jong blai ka jing phai din na ka ba shisha she ka babakla ka jing penrung da ki jing hikai ki babakla na shabar jong ka bible ki jing hikai pateng ki sedang bandrung ha ka Balang Khristan hadin jong ki apostol hadin jong utu ukulai barongsau hadin ka jing penyap iki kai ko bala jia itu gispa snem ki bala late no house nem laispa arpue la don we uno sensar jang ka rom upat sya Konstantin bar une upat sya jang ka rom ula pen ka lano ya ka jingmani blai na ka sngi ka bahnyau ka sabaton jong utrai sya ka sngi nengkong jong ka tiyau ka sngi Sunday namar ki nong rom ki mani blai ha ka sngi Sunday ki mani ka ta blai sngi bat ulapan kala ya kani bagi Kristen ro kidai ban mani belai no haka sngi Sunday kin mani ya Jisu jong ki haka sngi mi pat jong u ba un penteli ya ke himarom ka baya pat ka badon ka jingeson hapdeng ki Kristen bar ki Jew hapdeng ki Kristen bat ki nong rom baka ni ka hima kamla ban yeng kamla ban long ka wei lada om pen kala ya kata ka jing mani belai usoitan menta ulai join bat ki Kristen bat ula penrung haki da ka jing hikai ke babakla baki Kristen bat ki babon ki breu jong ka rom ki la priang ya kane bat ki to ki bamngai la pensitom yaki
bat upatsya Konstantin ula pengej yaki Kristan bakin priang yakane bat ula long Kristan bat ula ayaldi yaka kerteng Kristan kat baka jingle jongki ka debet ka jingle jongki nomini blai thau haba ki long Kristan kim simla yaki jingmani blai thau jongki kilal sim tangai kerteng bat ka jingle niam baro ki wan bet na ka jingmani jongki nongrom kilal long ki jingmani blai thau kadur jong kata ka blai thau ba kira asa ka temple kidang le kadur jong kita ki jing mani blai thau jong ki kila don hapadeng ke Balang Khristan wat hadu menta ki don ki jing mani blai thau hapadeng ke Balang Khristan ti usaitan menta ula pendankam ya kani ka bor ban hier thma yaki briu jong blai om shu da ka jing her thma da ka white lam henry da ka jing her thma da ka penrung da ki jing hikai ke bakla kom baka bible ka kren ningi bakin long na pedeng jong ki briu jong blai na pedeng ki Kristan hi ki ban rung hapo ka balang ki bam is ai ya kata ka balang kane kan kedai ha ka por jong ka compromise age ha ka por jong kini ki juk ki ba ya ka Balang Khristan la pentingit da ka rong yong ka jing hikai bakla jong ka rom ba meni blai thau ka kalalong ka rom Kristan ya kane latip kum ha ka jing tho jong ka history bar ki nong tho history Balang Khristan nadu snem sans lai spa khalai hadu snem sans spa lai phupra hadin yong Chris mentang ni pej sepang ka jing pendai ka basau pan kong kumni ban men bau la pli ya ka jing pendai ka basau ngaliat sngewi ka tin jong ta ujing thau ba im basau kada ong tu ali batu khmi tengala khmi bat khmi ka kulai bali ptho baru tau ba syong halor jangka uba kerteng ka jingyap uba kerteng u jingyap bat kata ka jika syong riwyap ka bot bat u kani galong ka Khubor ka basngeusi na ka jingdom menta lawan ka jingyap ka Balang Khristan ha kani ka por ka lalong ka balang ka balayap hadin jong ka jingrung jong ka jinghikai ka babakla ka Bible ka ong balat don ubasyong halor jong tau kulai kamut ha ka Balang Khristan ki briu jong blai dia kulai bat la don kata ka bor jong ka jingyap basyong halor jong kata ka balang ki nong yalam ki dei ki nong yalam ki ba matla ki ba yalam bakla ki briu ka Bible ka ong kumni khot ka babot ka banta ka babot ka ong kumni bala ai ka bor haki halor ka sipawa kata ka khendeu ban penyap no da ka white lam bat da ka nem snew bat da ka jingyap them bat da kita kimrat khlau jong kata ka khendeu ka Bible ka ong la ai bor haki ken ha ka bor jong kata ka bor ha Europe bakila penyap nak sipawa jong ki briu ha ka khendeu ha bakim ngai kim pediang ye ki jing hikai ba bakla jong ka rom ban penyap ikida ka white lam bar kala don ro kata ka nem snew kata ka jingyap them bala pensitom ki ro da kimrat khlau latte ki kiti kijat jong ki balatan la pensitom ban ye ki Kristan te gumta ka bor jong ka rom kala le ye kene na kata ka daw ka tin jong blai ka ong ba ka ne ka dai ka rong jong kata ka jingyap uba syong halor jika dai ka rong jong ka jingyap ka ne ka Balang Khristan ka balai yap ha kitu ki por jong kitu ki spa snem ki bala dep ka ne ka rong li ptho hak tin ka si ki ong ka rong li ptho hak tin nong wei ki ong pil ka bamut ka rong ka bali blat ka ba theu ka rong jong ka jingyap ha shwa ba ubri unyap un kala ka rong li blat ubom idon snam shu kabamut bakani ka Balang Khristan hak tu por kalong ka balang ka bayap ka bomdon shu kata ka jingim ka bomdon shu kata ka jingshai ka jingshai hak be dei bar ka jingim jungi ki Kristan sam sispa kerkendai sispa asan ka ong ka tin jami kalong ka syarat ki jat janga bar ka jingshai hak ka lenti ya janga ka tin jong blai ken ka dei ban long ka syarat bar ka jingshai ya ka jingim jongi iwe pa iwe haba om dan jingshai hak ka Balang Khristan hak tu ki por kala don setang ka jingdom larangi pej hau amas kulong ka prang ka khot ka bakhatwe ka ong hak mi ki sngi ken wan ong troi ublengan pha ka jingkrdo hakari am ka jingkrdo kpu lam ni ka basliang ka jingsliang ya ka henry ka jong ka yo sngew ya ki tin utrai ka nem sniu kala jia hak ki por jong ki arta badom menswa ba ya ka tin jong blai om simlala ban yo sngew shu da ki briu paj ba ki briu ki jong blai na ka taw ka daw la khot ubasyong halor jong ka uladei ka jingyap
Baki nong yalam jong ketuka balang hak tuki arta badum ki nong yalam jong kata Khubor kim semla sya su ya ki riu pai ba ban puli ya kene ketin ka bakhoi ke jong Balei bar kalong bi anya ki riu ban puli ka lada puli on sya pensitom hak Khubor jong ka balang ti kum tak ladon ka jing kerdu ka jing ja ka nem sniu ka bakan zaman sim bakim semla la ban yo sngewthuh ya ka ketin ke jong Balei ki riu kelamat ya ka jing ha tu ki por kala sya ya ke jing sitom bar ke jing sya penyap lada kile persya ke Khubor jang ka balang kane ka balang kam dei ka balang ka baim ka dei ka balang ka bayap namar ka dei ka rong ka bali belat ka balabatai kum balabatai ka Bible lada ngipet na ka jing tho jong u apostol Yonis nreu ka khot ka ban riu holai ki tenu Jisu ong kumne ki tin ki bangala kren happy ki long ka mensem bar ki long ka jing im kiktin kiba ujisu ukran hani kiktin kiba latho hani kidai kiktin jong ka mensim bar kiktin jong ka jingim kaba ai jingim bom jikut yangi langba ka jingtho ba khoi ngitip sapang ujisu kata ka gospel bom jikut bat ngitip sapang ublei ubalalong unong thau jengi bat mangin mane yu ti ka balang hak tu kipor kala penduk ya ka Bible ka balong ka ktin jong ka jingim kaba ai mensim kaba ai jingim ni kibreu baka balang kala penrung da ki jinghikai ki jongka kum ki jinghikai pateng la pateng larangi pe yakani ka rong jong ukulai unembar ubasau baka ka rong jong ukulai ka dei ka rong ka bali belat kani ka theo ya ka por jong ki arta badum kum balatip da ki nong tho history Balang Khristan nadu usnem sanspa lai phupra hadu usnem khat news pa khandai phupra kani kadai ka por jong ki arta badum haka history jong ka perthai bar haki history jong ka Balang Khristan latip iki kum ka medieval age ladangi pek na ka jingtho jong ka church history ka spa snem ka baar ka kalnong ka baar ka section ka bahnyau ka ong ka niam Khristan ka long ka niam balaseng haka himarum kala simnya ka jaka jong ka jingmani belai thau sengap kaniam Khristan ka balaseng na Rom kala sim kenya ka jaka jong ka jing mani belai thau kaniam Khristan baladon haki arta badum kal lakhot ka jing mani belai thau bala pen baptis ka jing mut ayu jong ka jing pen baptis ka thau ya ka jing kala ka bamut ba ubreu ula sngewthuh ban rai ya ka jing im jong ban bot ya Jisu ti ka ne ka bor jong ka Rom ka jing pen kelaniam juga ka dei ka jing pen baptis tang na jrong baki eke bar ki jing hikai bar ki jing le ki dei bet ki ba wan ten rai na ka jing mani belai thau ka jing pen baptis ka thau ka jing kala bamut jong briu nadu ka not ula sngewthuh e ka pop e ka hok baru pediang ya Jisu bar la e ki jingat ki jikai ki ba bakla ula e ka jingat ki jing im ya ka jing long ka bathala ka jong ka menswa bar haba ula ngai ula priang ya Jisu un ngai bar un bot kat kum ka tem ka jong Balei kat ba ka ne ka por pat ka ne ka bor ka dei ka bor jong ka jing pen baptis jong ka jing mani belai thau ka bala rung ha ka Balang Khristan na kata ka daung yu i baki jing mani belai thau ha ka Balang Khristan ka ne ka balang kala penrung da ki jing mani belai thau haki yeng mani kumang yu i ya ka statue jong u Jupiter lapan kala sa ka statue Saint Peter harom bat haki wei ki jaka haki wei ki yeng mani kani kadai ka jing pen baptis ya kata ka balang ba mani belai thau kadai tang ka kerteng kat ba ka jinglong ka jingim kam sim la kala ka jingla niam kidang dei hiki jo ki bawan tenrai kani kadai ke jingkren jong kinong tho history balang om dei ki jingkren ki jong na shimet pe daladi pensisa ya daladi ka jinget ka ba mapi ba mangi ngidon ha ka perthai ki briu ha to ka por kimla ban question ban kli jingkli ya ka bor ka ikhtiar jong ka balang bar unong ya lam jong ka balang ha to ki por namar ki ngai bet ba uta u Petros u ba u Jisu Kristus la kren hakal nong ka ba khan riu jong Matius ka khor ka ba khat phra ka theo ya u Petros u dei uta u mau siang bal ai u Yosabi jong ka dujok Henry kat kum ka Bible ba u mau siang ka theo ya u Jisu Kristus ba u Petros u dei u briu u ba la ban bakla kumengi bau apostol Paul udang penbet yau Petros haba ula le bakla ha kapor bangi puli ya kitab kikam ya ha bangi puli ya ki Galatia
ba ubriu ulak ban bakla henry ujisu umlak ban bakla ka balang kalak ban bakla ka ketin jong blake kamlak ban bakla Jingialap kilak ban bakla henry ujisu bar ka ketin jo ki yai ne bar ki yai sa kumjo omdon ka jingpen kala henry ubriu ulak ban bakla ulak ban pen kala henry ka ketin jong blake ka yai ne ka yai sa bam jikut ki briu hatu kapor ki sem jing ban mani yo blai ki sem jing ban puli ka bible namar tang ki lengdo bar ki Jingialap jong ka balang kilak ban puli ye ki bible bar kin hikai pat ha ki briu ki jing hikai paten Nakata daw hak tu gipor haus nem khat san spa saupeu ladon ka we ka kenhun ka bagi khat Society of Jesus ye ka belatip hadin kum ka kenhun Jesuit baki ne ki kenhun ki pensitom ki briu ya kita ki Protestan ki ba protes ya ka jingai jengki lada ki yeng halor ka norim jong ka Bible kane ka dai ka kenhum kane ka dai kum ka we ne ki kenhun jong ka balang ban pensitom ya kita ki heretik ki ba wan ban kiba yeng halor ka norim ban pensisai ka jingai jakina ka Bible nakata ka daung yu ya kane ka rong jong ni kulai bakal long ka rong jong ka jingyap baka Balang Khristan ka long ka balang ka bayap amdan jing imsu la penrung da ki jing hikai ki bakala la penrung da ki jing hikai ki lamler ha ka Balang Khristan yu kulai ban kong rong le kulai baar di rong basau bat kulai balai di ke rong bayong bat kulai nembar basau di ke rong balik belat ke rong jong ke jingyap kini ki kulai kila kelano ke rong uwei hadin uwei pat ya ke rong jong ke Balang Khristan lapen kelai ya ke jinglong jong ka na ke jinglong ke balik sya ke rong jong ke jingyap baka balang kala long sisa ke balang ke bayap hak tu ki spak snem namar ukulai ke teu ya ki briu ki jong belai Hanrangi aingu ya Balei bakila don ki briu hatu ki spak snem ki bala dep ki ba yeng halor ka norim jong ka jinget ki ba nget ya ka Bible bar kita ken ki de ki riu kho jong Balei ya ki ba don ka jinget jong ujisu ki bala pen thamai nem hatu ki spak snem ki bala dep larangi pet na ka Juda na ka city jong Juda ka don ta ka we gal nong ka khot ka balai ka ong ko heb ba it habang adang le minot ban tho happy sepang kata ka jingpen em baya day lem kata ka jingpen im baya day lem ngala shem badon kam ban tho happy sngam ban sneng ye phi ban ya le na ka benta kata ka jinget ya ka bala IT season I ha ki riu khoj ki briu ki jong Balei ki dei ban yo biang ya kata ka jinget ka bala IT ha ki riu khoj jong Balei mensua bah ki sni ke ba khaduk kin don ki riu khoj jong Balei ki ban bat biang ya ka juk ka jinget ka jong ujisu ka bala IT paten haki ki ne ki briu ki jong Balei kin don ya ka juk ka jinget hatu spak snem ki bala dep haus nem khat we spak nyepeu la don we briu ba kerteng upitar woldo ba ne briu ula nget ba ka ikhtiar ka bor jang ka jinget ka dai ban long tang ka Bible sim la nget sim la priang ya ka jing sensar bar ka jing penyat ba dai tang ka bor jong unong yalam jong ka balang baru tahu klik jangka balang henry ula yeng halor ka nongrim jangka Bible bar kini ki briu kila syak be kila syak pensitom bar kila pet syakilom jangka Europe hakita ki up mountains bar kila ri ki jaka syaki bajengai syariklau syaki krem ki kro bar kila yelami ki khon ki khti jangki bar kila tho ye ke Bible bar kila bu ye kita ki jing tho ha kila tho halor ki mau bar kila bu yak umau ubahe ban longkum ka me baki puli ka Bible ki tho ka Bible bar ki tho ha ki kot sada bani sami tin jong Balei habaki mi sabar jongka jaka habaki mi na ta jaka na ki krem bani sami ki briu habaki let chayau kila khendo ela ka jongka jingim ban ya le ban protes nangam ta ka jinget ka baki don haga kitenu Balei bar haden kata nadu snem khat bar haden jong kini lami so wepat ubriu bakerteng u John Wycliffe ubadei u lengdo hi jong kata ka balang bar une ubriu ubadei na ka ringlan ule le hea ka ban shon ya ka Bible ula shem ya kata ka printing press bat komta ke leson ni ka Bible bat le sampai ba ka Bible namar ba uyo ba ka balang ka hikai bakla ba om baro ki briu ki dei ban puli ka Bible tang ki lengdo bar ki nong yalam ba ki pai ba kimla ban puli ka Bible
Barulah kendo bagi ka Bible day bani sam si ki pajba bakin don ka jing shai ha ka jing im jangki kum ta ki ne ki briu klap ki le ya ka ban ya le ya ka ban penmi ya ka kten jong blai na do ka to ka por na ka ta ka daw baki ne ki nong pen thamai niam ki le ha do menta bagi sayo ya ka ban puli ya ka Bible ka kten ka jong blai ha ka jing im ka jangi kila kendo ila ka jang ka jing im wat hadu upot jang ka jing yap kim khen ya kata henry ki it ya ublai bar ki it ya ka kten ka jang u kalau mangi pat ngi im sup ngi im sain menta ngim sim sngewtynnad chu ban puli ka Bible perkhat itu ki breu ki yo ya kalat tang khandiat ki puli ka Bible bar ki hap ban ya mi ban ya protes ban ya le ya ka bor jang ka jingdom ban pen mi ya ka kten jong blai ka balong ka jing shai ka syarak jang ka jing im Haden jong ujon Wycliffe lami sa way ubri ubakerteng ujon hos na Bohemia. Neu briu ulanget ba ka jingko ngu ba ka day tang ka jingko ngu ya ublay. Om day ban ko ngu ya uta unong yalam ban nong penyat ngi day ban nget ngi day ban ko ngu ya ublay ban siap ting ya ublay. Pitim ne am ujon hos ula syak thang im haus nem khat saus pa khat san hau benai jun nriu terik. Ula IT yala ka jong ka jim ula kendo bot ula habaka balang habaki nongilam jong ka balang ki wan ban ong hatu men phai din ni em baki jing tho jami kilong ki babakala ujon hos ula kendo e ka jing im uang babaro ki jing tho ki bangala tho kilong ban pelai im ni ki men sem na ka jing dom bar ka jing yap lada ujisu ula yap lor ka ding phna kumno manga ngala ban phai din ban len yu hadu kata ula kendo ila ka jong ka jingim ki briu ki jong blai hagitu ki por jong ki arta badum kila mi baru blai ula pen mi yakini ki klor jong ka reformation ki bani le persya ki bor jong ka jingdom namar baka balang kalayap ti baki ki bor jong ka jingyap kala syong halor jong ka ni ka balang kani kulai ubali belat balayap ikam gep stol kanong basan khot ka ar khandai ki ne ki nong yele hati por ki yang halor ka norim jang ka Bible komba Petrus uang berki apostol ki liatu bangi day ban ko ngu ya ublay kham tam ban ya ki breu ni day ban ko ngu ya ka tin jong blay bani ka ngu ya ka an jong ubreu ya ka an jong unong yalam ki nong yalam kila ban bakla henry ka tin jong blay kamla ban bakla ngai ha ka Bible ba on pen scam ye pi puli ki jing tho ba on pen scam ya ka jingai ka jong pi ki yang scam bagi kongo e ka tin jong blai ban ya ka ba syap tin ya ubriu balak ban penyap ya ka met henry ubamla ban penyap ya ka men sem lada ki briu ki penyap ya nga ngam syap tin bal lada ki sim ya ka jingim jangan namar ublai un sa ai ka bainong haki baru blai un sa ai par ka bainong ha kita ki bayaine ha ka tin ga jong u ngire ban yap ya ka ai ka bang ngilanget ngire ban yang scam wala ka day ngi bangin sya bisar haki an haki yang kasri baki breukin samudoi ya ka ka bangi yalap ka ktin ka jong blai kini ki breu jong blai kim siam la shapting kim siam la len ya ka jingai jangki kala yang halor ka norim jong ka Bible ban yang scam ya ka baki langai hadin ka to kan islam lami sa weipat ulang do jong ka balang ha Germany ubakerteng Martin Luther Uneu Martin Luther Khubor ba upuli kum ulengdo jong ka balang ha Germany. Bat ulalong uwei na kinong yalam bakraw ha Khubor jong ka jingpen thamai niam Protestan. Ha Khubor balakot yu ban lech sharum house name khat san spa khatwei. Ula poi sharum lu ya ka balang ya kinong penya jong ka balang bakile le ya ka ka ba khmi lenti ban yo Bat uyo bakita kinoy alam jong ka balang ki lengdo ki penyai ha ka ban penmi ya kata ki indulgence baki briu ki hak ban thet ya ki certificate baki briu ki nyok map ya ki pop jong gitu ki bahayeng ki bahasem jeki baki nyok ban lech sebeneng onda ulengdo unduai ban ya sat baki tu ki mai ik ki pai jeki ki nyok ban laim na ka jing penjot ha ka dujok ding berkat ba ukiu hata haki rana haki steps jong kata kaban kiu ban pensitom yaldi hangta harom uli ki briu ki baduk ki bakardu udap daga jins ai ki uya baki pensitom yaldi ban yo ma ki pop jengki bari ki pop ki bahayeng sem jengki ulakan mau jegi jing tho jong u apostol Paul ba ubahop un yo daka jingai
ba om da ki jingle om da ki jing le jong ubriu ba ula ban pen im om da ki jingle jengi da ki jingla jengi ban pen im hare de tang ka jingai bar ka jing ai jong Chris kala ban pen im yengi ka jingle jengi ki briu kamla ban pen im yengi de tang ha bangila priang ya u Jisu bangi ko ngu ya ka tin jong u kum tangin yo ya ka jing im ka ba bom jikut bar haus nem khat san spa khat nyeu ula sa ha ka jingkhang ha ka dwar jong kata ka Wittenberg church hang tei ha Germany ya kita ki khandai phusan tli ki jing hikai babakla ya ki ba ula bo hang ta bar ula long uwei na ki kpa jong ka jing pen thamai niam ha ka tu ki por jong ka arta badom bar hau banai Oktober ula le ekne life away tarik jong Oktober latip yaka kum kasngi jong ka jing rakhe ya kata ka Protestant Reformation ya ka la dep ban kan mau ha ka life away tarik jong ubanai Oktober la san spa snem tam menta ba ki balang Protestant kila mi ha ka perthai ban mentang yu i ba omdan shu ki balang ki ba protes halor gane Henry dang don satang ka wei ke kenhun ka ba protes halor ka ni dei sha phang ka jingmani Balei ka ba bakla ka jingmani ha ka sni Sunday ba don tang ka wei ka kenhun balang ka ba protes halor ka ni ba ka jingi ka dei ban long kat kum ka Bible ban mani ya unong thau ha ka sni ka ba nyeu ka balong ka sabaton kat ba ki Protestan menta kila compromise ya ka jinge jengki bar kata ka balang kemi ka ba mi na Rom ka ba hikai ya ka jing song sngi ha ka sngi Sunday ha usnem ki babot haden jong Martin Luther lami sa weipat ubriu ba kerteng u John Calvin ude na Geneva baru John Calvin yo i ba ka balang ka hikai ba ki briu kin duai se ki riu khoi sekte ki briu ki belayap ban duai nam ta jongki baru John Calvin yo i yakane bangi dei ban duai tang sha u Jisu bangin duai bangin khot kerpat ha ka keteng jong u Jisu bangin ai san ha ka jing duai bar ha ka jing ai jong u komta ola protes halor kane baru John Calvin ola protes halor kane ka jing duai bangim dei ban duai sha ki breu sha kita ki riu khoi ki ba ka balang ka khot hari ni la ban duai tang sha u Jisu bon yo sngewe ka jing duai jengi bat bangin ai san ha ka jingai jengi bangin don ka jing dei ka ba khamjan bar u Balei haden jong John Calvin lami sa u John Wesley bar u Charles Wesley kini sipara kini kila ngai bar ke jing hikai jong ka balang ba ki breu kimla ban puli Bible ba kimla ban yesam ya ka tin jong Balei sekiwei Henry kini ki arngut separa kila hikai sepang ka jinglong jong ki breu ba ki dei ban long ka jing shai se ka perthei kumba u Jisu ong pi long ka jing shai jong ka perthei ya ka snong ka bla tei halor ulom amla ban buri ya ka tina kata ka daw ka Balang Khristan ka dei ban long ka jing shai se ka perthei om dei ban long ka jing dom ka bor jong ka jingyap kala don ha ka Balang Khristan bar ki breu kila mi ha ki tu spa snem ban pen thamai ya ki jing hikai niam jong ka na kata ka daw ki mi ki Balang Protestan bar ki mi shibun ki balang ki ne ki briu kim semla septing ban ai la ka jing im jaki na kamta ban yele ban yo ya ka tin ka jong Balei dei u Balei u baya lami ni ki briu hado bakin not ban yeng ban protes persya yakini ki jing hikai ki babakla jong ka Rom nyu i ha tu spa snem ki bladep ba nakapor jong u Peter Waldo bat kini ki knhon la khoi ki kide ki Waldenses u John Wycliffe ki bangai sepang ke jing hikai jong ka Bible ka blong ukpu jong ka jing im kumba u Jisu hikai ba ba ubriu unim daga amba ubriu unim da ka jingbam handai daga tin jong Balei kimi ki knhon Lollards Now John Hus bahikai sepang ke jingkongu ya u Balei ya ka tin ke jong u kila mi kita ki kenhun ki hosaj kiba bot hadin jong u baru Martin Luther u bahikai ya ka jing penim da ka jing ai lamba u Jesus Christ da ka jingai hau bat ki mi ki kenhun Lutheran u John Calvin u bahikai ka jingai san jong ki Kristen ha ka jing duai ba ka jingai jong u Jesus ki mi ki kenhun Balang Presbyterian
Kini kedai ke Jingialap jangka Bible ke history jangka Balang Khristan ya ke belajar la penpau ha ke Jingialap pa jangka Bible dai ke jingkren ben dai ke jing kedau yano hari ke jingkren ya ke jing shai ke ke belajar kenang mengintip ya ke history Balang jengi but hadin jong John Calvin lami sau John Smith Balei hikai sepang ka jing penbaptis da ka pengam ha ka dai da ka senrek yaki kelung dai da ka senrek yaki briu ha ki selang mat ha ki klik jengki namar ka jing penbaptis ka dai ya ki briu ke bala sngewthuh ya ka jing kala ka bamut Radin jong John Smith lami sau John Charles Wesley ki hikai sepang ka jinget Khristan sepang ka jingim Khristan ka bakhoj baki dai ban long ka jing shai sya ka perthai nak kata kadau lami ke kenhun bar ke Balang Methodist ha kitu ki spa snem ti kini ki Waldenses ki sungai bar ki latip tang ya ka Bible ba kadai ban long ka jingai jengki kini ki briu kim sem latip kim sem la yo ya ka kim sem la yo ke jing sai ke bapura ban tip lut ya barok ke jing sisa nak kata kadau kimi ki lolat Barkum ta ki lolat ki ong bangi biang tang hane bangi tip ba kadai tang ka Bible ka jing bam ya Kristen ba unyai san ba ki mi sa ki kunhun hosites bat ki jing ko ngu jeng ki ya ublei ba ban ko ngu ya ubriu bat ya unong ya lam jong kata ka Balang ti kumta ki lami kini ki kunhun ba ki Lutheran ki lami namar ba ki nget ya ka jing penim da ka jing ai ke lengba ke jing hikai jong Martin Luther kini ki Lutheran ki ngai bangila biang tang hane namar la pen imingi da ka jing ai te kim sem la ngai kim sem la priang nya baro ki jing hikai jong ka tin jong play na kata ka dau lami ki Presbyterian baki yaisan ha ka jing duai ha ka jing sakri bat ha ka por jong John Calvin hadin jong kelami kini ki kenhun bat ki Presbyterian ki hun hangta kini ki perlok jengi bat hadin kata ublei la penmi sa kini ki kenhun pat ki baptis namar baki kidon kam ba on pen baptis ya ubreu ba unyo ban rung sa ke hima jong blei kadai ke jingkala ka bamut kum la pen baptis ya ujisu bar ki senran haki wa bar haki bar kini ki ngai tang hane ba dei ban baptis na kata kadau lami sa ki Methodist ke bahikai bangi dei ban long ke jingshai sa ke perthai ban ya lap ke ting ke jong ublei kini kila hun tang hani bat kila sngeu piang tang halala ki jong ki Balang bar kim siam la simlut ya baro ki jing hikai jong ka Bible haki Balang ki jong ki bat kini ki briu hoi ki tip ya ka jing shai ki tu ki nong ya lam jong ki nong pen thamai ki ngai bat ki sngewthuh ya ka ai ka ba ki ngai ka dei ka ba biang bar ki nong bot jong ki ro ki hun tang hangta bar kim siam la bot kim siam la priang lut ya ka jing hikai jong ka Bible kitu kinong penthamai jengki kitu kinong penthamai niam ki bar sedang lara ki im ha ki por menta kin pediang lut ya barok ki jing hikai jeng ka Bible na kata ka dau jisu ong yonis khandriu khalai ngadon shibun ki ai ki ro ban ong happy henry phimla ban sha ya ki menta u jisu ong bot yo ilpa ya ki briu hagapor jong ka por jeng ki arta badum u iya ka Balang Khristan bakam la ban pediang lut ya ki jing hikai baro si sendon baru jisu barga ktin so blai ka yathu na kata ka daw ba u blai open mi ya ki uwei hadin uwei namar bakim la ban pediang haga jo ka por ya baro ki jing hikai timantang li isai ya ka jing shai ka ba phla habangi puli ka ktin ka jong blai hak tu ki por ki briu kla klet bar kila landet sapang ka jingmani blai hak sngi ke bahan nyau namar bakal ka rom kala ya lami ki ban mani blai hak sngi nengkong jong kata yau bar kila khen bakata kala do kala dam bar kim simla yo sngew ro sapang ka jingialap sapang ka jingwan arsin jong jisu namar ki briu kila nget ba ka jingwan jong jisu kalong ka jarjar bat kim tip ro ba jisu udai urang ba lengdo jengi habneng ubalong siang bot noya sai namar baka Balang ka hikai baka don ulengdo ban ma baki pop jengki breu kai ka wala jia pat haut snem khat praspa la don uwe ubreu ubakerteng William Miller hari Amerika ubaya lap sepang ka jingwan jeng Jesus Christ haba upuli ya kitab Daniel kalong bapra rekod ka bakhat saw bon pen kho ya kata ka jeka kentang hadin ar hajar lai spa sngi
baru syam ya kani ke jingkhen kabla jian adu kapor ke jing ai hukum bantai ya kan nong ba Jerusalem hadin ke jing penjat jong ka Babylon ka kabla sedang nadu stem saus pa san phonyeu shwa Chris berkala kut house name kat pras pa sau phusau u khenya kani kala dei kapor ka biang bau Jisu un sawan se ka perthai ki briu klapan kre bau Jisu un wan no kala dilut ki jingdon si em jaki kala e no ek lengkhai ki risai jaki berkala leit banyalap ek gospel bau Jisu un wan no berkila bopor bau Jisu unwan arfu ar tarik Oktober baru Jisu semlawan ki breu kila sneusi berkila khuslai berkila wat ya ublei hukum gitu kipor baru blei ulapan i yaki ya ka jingshai bau Jisu Christ ha kata kapor semlawan se ka perthai henry upen i ha ka jing itu pau ha hiram edson bau Jisu urung naka jaka kentang se ka jaka kentang tam ban penkhoj ya ka Balang Khristan naki jing hikai babakla jongka baki beri kinsa sngewthuh lut nado ko kapor ya ka jing hikai basisa jongka Bible kumta ki breu kala sedang bersengewthuh syapang ka jingwan jong Jisu ba Jisu unsawan shen om dei ban bu por ba ki breu nado to por kala kermen berkila lap syapang ka jingwan jong Jisu bar syapang ki jinge tho lepa bar ki jing kedak jong ka jingwan arsin jong Jisu bar ki ne ki breu kala ngai bar kila ngai scam bangin dei ban ya yalap susu ba Jisu unsawan namar Jisu udang long urang ba lengdo jengi habneng ban sai ki pop jengi berkila syemru ya kata ka jingmani blai ka ba kedai bandon kat kum ka Bible kila syem kitab jingman pau ka ba tho ban kan mau ban mani dem yau tau blai wala thau ka beneng ka khendeu berkila syem u blai wala thau ka beneng ka khendeu bla syong sngi ha ka sngi ka ba nyau berkata ka sngi ka ba nyau ka dai ka sabaton berki briu kila syang kila syem lut ya ki jing ka jong ka Bible berki bla mani no ya u blai ha ka sngi ka ba nyau ka sabaton nadu snem khat pras pa sau pu sau shanem kini ki briu kila don hari Amerika lakhot iki kum kita ki kenhon Advent movement but kini ki briu kim simla don kerteng balang kim simla don ai Henry house name khat pras pa Andrew Peu la ai kerteng ki kum ki 7 day Adventist bar kila semlut ye ki jingka jong ka Bible bakin ngai baka bor ka ikhtiar jang ka jingi tang ka Bible bakin ngai ka jingpule Bible ka balongkom ka jingbam ka ban pensan ka jingi kom bangai u John Hus barki ne ki briu kila ngai kom bangai u Martin Luther ba pen imingi da ka jingai ai barki ne ki briu kila ngai ba on yala mingi khamjan se u Jisu da ka jingsan jingi ha ka jing duwai bar ka jingai ai jeng u kom bangai ki Presbyterian kum bangit ki perlok jengi naka Balang Presbyterian bar kum ta kala semru ya ka jingat ha ka tin joblai ba on pen baptis singi da ka pengam ha ka kum bangit u John Smith bar ki wede da ka jing pen baptis ha ka ba on nyok sai ba on ma ki pop jengi kum ba hikai ka tin joblai da ka basenrai kum ta kala sem shu ya ka jing sisa ba ki briu chong blai ki dei ban long kum kata ka jing shai se ka perthai kum bangit ki Methodist bat kila ngej ro syapang ka Jingialap syapang ka jingwan arsin jong Jisu bat kila ngej ro badon ka jingsyong thai yau pai lang jong blai ha ka sngi ka bahnyau kalong ka sabaton kini kedai ki jingmi jong ki kenhon balang ha ki tu ki spa snem ki baladep bat ka Bible ka don ka ni ka tin jong ka jingi thulpa ladang ilang ngej ya ka on pen scam ya ka jingej jong pi bat jonga baru blai u khot iki briu jung u hagini ki sngi ban khot ban kan mau biang ya unong thau ban kan mau ya kata ka sngi ka bala klet no da ka perthai ya ka bala penduk pendam ha gitu ki por ki ba mensua jong u kulai u bayong ban menta la pen thamai ya ka Balang Khristan da ka jingmi jong kini ki kenhon balang bat ka we ni kita ki balang ka ba priang ya barok ki jing hika jong ka Bible dei tang ka we ka balang berkata ka dei ka ba don ya ka jo ka jingej baru Jisu ka bala syong sngi ha ka sngi ke bahnyau ka sabaton baru blai u khot iki briu bakin mane ya unong thau ha ka ni ka jo ka sngi dei tang ka Bible ka bala ban ya thu ya phianga ka nu ka balang ka ba dei kat kum ka tin jong blai bat ki balang kila mi ha ki spa snem ki bala dep bat ki lap ka tin jong blai henry don tang ka we ka ba don ka jingej kum ka jong u Jisu na kata kadau ka Bible ka ong jiman pau khat sau khat ar ka ong hang ni kadon ka jinge sha jong kita ki rukhoj kita ki basumar ye ki hukum ublai bat ya ka jinge u Jisu
Nagata kadau kidang don ki riu kho jong Balei ki sngi ki bakhadu kidang yaisha war hapdeng ki jinge ki jinjar kidang yaisha hapdeng ki jingtenjo wala de ki briu ki kran beng ki nyeupo yaki lakhen ki kum kita ki nong yalap balam ler henrei hakmat jong ublei upriam ya kata ken kabaki don ya ka jo ka jinge bar u Jesu namar ki bat schem ya ki jihka jong ka Bible bar ki nget bar ki sumar ya ki hukum jong Balei namar baki id yau Jesu bat ki IT ke jingim joki namta jongu kombo la IT namta jong kata ka balang namar kata u Jesu ong la pi id yang sumar ye ki hukum jonga baki neki briu ki id yau Jesu ki don ka jo ka jinget baru Jesu bar ki sumar ye ki hukum jong u shi peutli konthop ya ka sni jong ka jingmani Balei ya ka bala penklet da u syaitan ni ki babun ki Balang Khristan bala ong bala sa narpna ya ka hukum henrei ni pulei bat le de tang ya ki hukum jong ka jingknya jingkriam la sa narpna u Balei pen I ya ka Khubor se ki briu bakin yo tip ha ki ni ki sni ki bakhadu lada kitu ki briu ki ba im hak tu ki spa snem ki ba mensua kum u John Wycliffe u Martin Luther u John Calvin u John Smith John Wesley bat ki wede ki briu kin jin dala sumar ya ka ktin ka jong Balei kin thop ya ka sngi mani Balei haba ki la tip shai ya ka Khubor u Jesu ong hau Matthias klong ka khalai ka khot ka ba khan nyeu na ba si sang ong happy ba bon ki nong ithol pa bat ki riu hok ki la kwa banyo I ki ai ro ba phio I te kim samle I bat banyo sngew ro ye banyo sngew ki ai ro ba phio sngew te kim samle yo sngew u Jesu u kran shai hangne ba ki to ki nong ye thol pa ha ka por mensua barkito ki riu hok hakapor jong ka Protestant Reformation hakapor jong ki arta badum ki kwa banyo I ka ai ka ba phio I menta ki kwa banyo sngew ya ka ai ka ba phio sngew menta han re kim sem lala banyo sngew u Balei ong em ni ki bar u Balei ong hooi na kam ta jong phi khnang bangin yo I ya ka ta ka jing shai ki la khendo ya ka jing im bat ki la yap na kam ta ka jing shisha jong u Jesu Christ kane ka Jingialap ka ba menta u syaitan u dap da ka jing sngew rem bat ka jing dom ka jing bitar haba ki briu ki sngew kane ka Khubor kimla ban priang jaka nomor u syaitan u pneh ka do not jengki henrei u Balei u kwa ban pli ya ka do not jengpi ba phin yo I ba phin priang ya kane ka Khubor ba u Balei u kwa ya ka bakan rung ha u wei pa u wei u briu ban yo sngew kini ki briu hagi por ki ba mensua ki kwa banyo I kumba ka kten jong Balei ka ong henrei kimla banyo I henrei ma phi manga ngilio I menta lada ngilio I lada ngila tip balada ngimle ya kata ka kten jong Balei ka ong ha uta ban tip ha uta ubatip ban le ka ba bar ubom le ha uta ka long ka pop lada ngila tip ngilio I shai menta ya ka jing shah ka jing im jongi ba labu ri ya ka na hagi to ki por ki ba mensua ba phim simle sngew phim simla yo I kene jing shai u Balei u khot e phi ba phin nyai kala ka ba mut komba u khot yak de ki briu ha ki de ki por ki ba mensua phila ban ong la si ki mai I pa I janga kim sim la tip kim sim la sumar siphang ka sabaton I mai pa janga ki la sumar ya ka sngi sonde kla song sngi ha ka sngi sonde ngarongan yap ha ka tu ka jinget ka ba I mai pa janga eladon harai pitim ni em ba u Balei u bishar yiki kat kum ka jinget tip lem jaki ki mane ya u Balei da ka jinget tip lem ka ba sngur jangki u Balei bishar ki kat kum ka jing tip par ka jing sngewthuh jangki harai ya phi nga ki bal tip kham shai menta u Balei u khot yingi kom mangi puli kam ya apostol kolong ka ba khat nyau khot ka ba lai pheu ka ong kom ne u Balei namar kata ule kumbam khmi iki ayam ka jingbom tip harai menta u kom iki breu baro keleng la keleng ban kela ka bamod u Balei u khot menta ki breu baro begin kela ka bamod ya kitu ki briu ki bam sim la tip menswa u Balei u khmi kum ka ayam ka jingbom tip u Balei sim khan ka pop haki namar ba kim tip lut ya ka jing shisha u Balei u bishar ma u ya ka jing im jangki namar ngingim la man ong mama phi manu ban lech sebneng lani shadujok dei tang u Balei unong bishar ya u bayap bat ya ba im u Balei pat u khot ye phi haba phi yo I ka ne ka jing shai ka ba khrau menta u khot ngi bangin kala ka ba mut nakata ka u Jesu ong ngadon ki wei pat ki langbrot ru ki bomlong na kane ka jingker ya ki taru ka de yang aban walam bat kin snap ya ka tin jonga ti kin ya long siken hun bat wei unong ap langbrot
นักตะกดาวอุจิสุอุคอดยพีบัดยังงหากนี่สงีบันพายเชาเตาน้องเท้าบันมันเนยอูบันยลองชีตลีบัดอูบันยดอนบันตาเลมบัดอูกุมอุตาอุน้องอับลังบรอดมังงิลองกิลังบรอดกิโนกิบัดเดกิลังบรอดจงเบลกิบัดดอนฮับเดงกิจิงฮิกายกิบักลากิจิงมันนี่กิบักลากินมีหากนี่สีกิบักขัดโดฮับกิสเงวยากสูรจงอุจิสุกิบักคอดยกีวันเชงามพายเชงามบัดกลากิบัมุดบัดพิญญาลองเลมบัดอุจิสุฮับเนงบัดทมายคันเดบัดทมายอันเดลปันเป้าอุตาอุรังบะน้องอับลังบรอดบัดรังบะบัดพิญญาอีอยู่อันดาอุนวันบัดพินลองกิโคนกิบักกระคูกิจงอูอุเบลขวดอีไว้ไปไว้อุเบลขวดอีบริวฮาลาลากะจงกะจุกอุเบลขวดอีกัดกมกับปัตเตงกับบักอิมบัดอุเบลปัดอุขวดอีมันตาหากนี่กับปัตเตงจงีหากปัตเทกับระดับได้กับจิงโดมกับบักจำเสียมกิบริวกับละสงหุนสงพยังหากจิงไอเนียมจกีฮันไรอุเบลอุขวดยาพีบัดอิงาบังอินยาปุเลกับเทียงกับจมูบัดบังอินยาอีชายกับจิงสิชากุมหากจิงตังชายจงกับสงีฮับเดงกับจิงโดมบัดอุลอร์ชายอุสงีจังกะฮอกอุจิสุอุนตังชายยังกระโดดจงพีไว้ไปไว้อุเบลขวดยาพียังอาโกกิปารลอกฮับพีอสเงวกันนี่คุบอร์กันนุ่งนับเดงจงพีกิบะองทรายงับเดียงกันนี่คุบอร์นี่อสเงวกันจิงขอดกันจงเมบารอสกัดตุงละลงคริสตันงำซิมละติบงำซิมละสงวทุยกจิงทุลปากิเตนจงเมหริมันตังละสงวทุชายกีทรายงักเฮนโดกจิงเอ็มจังกิโตกิบริวกิบะมันชัวกิละเฮนโดยากจิงเอ็มจกีตั้งน้ำตากิเตนกันจงเบลuji sulai ti ke jingim ju una kam ta ki pop jangi ban yak hlor ka ding phna khanang ban ngi yo im se ki bom jukut uji su e ke phira ka jingi ke bom jukut baru kwa e phi ba phinyo sngew ya ka khubor ha ka ni ka por o blei udan ka khubor na ta jong phi baru khot jangi iwei pe wei phai se uji su ban ngin sem ya ka jingim ka bom jukut badai tang ma u bangin sem ya ka ta ka jing badai tang ma u bala ban ai ngi ka ta ka jingim bom jukut kita nak pedeng jengi kiba im ha pedeng kini ki balang kiba mani bakla kiba mani thalai ublei ha kawe kesngi ublei ukhot jengi to mi no anaka upai lang jonga ha ka jingman pau kono ka khat phra ka khot ka basa ublei ong to mi no anaka phi upai lang jonga wat dia sang lem ber ki pop jongka nama ublei ule i lepa we kito ki balang kin om kala ti ukhot ji kita ki bedai ki jongu ki pai lang chu bakin wan chu jisu bakin nyer so lang bot tau no ap lang brot ban long ka we ka kan hon ba onda jisu unwan udon tang ka we ka balang tang ka we ka nong lek kurim om don u nong lek kurim u ban ya tho shibun ki nong ki kin thai u jisu unam pediang ya shibun ki balang ki ba khot ya ka kerteng jong u Handai updiang ya ka wei ka balang ka badon ni ka jo ka jingai jo ka ba sumar ki hukum jo bat ka balei ka mon ka jong blei de ka taken ka ba jisu kwa om baro ki bri ki ba khot atrai kerteng jong jisu ka ba mut ki kristan ki ba khot handai de tang kita ki balei ka mon jong blei de ki taken ki ban yo ala im hato don na pedeng jingi ki badang don ha pedeng kini ki jingdom ki jing bakala ublei khot pi bat phin yo ban lan im tong ni dwai kok pa jingi pa hapneng ngai nu emitra be mikran singi lamba kani ka khubor kerkhu ya baro ke bi sngeu kani khubor kamdai ka khubor jeng ka jing pendok jeng kermen kamdai ka khubor jeng ka jing kran ben handai ka khubor jeng ka jing it ka jami jingi iwe we ba me pen pau ye ke jingdom ye ke bari ha ke history jeng ka balang Khristan mikwa ye ke briu jami bikin yo ishai ba ingi iwe we kani ki singi ka menta kerkhu ya baro atrai mendor karo barkitu ki bas ngeu biang halade bakin sya ba mensim jemi unkren haki atrai ba bakin yit yalade laki don hakaliang ka jome lani ki don hakaliang ka babakla trai dei tang mame ubala ban pen kelai ka jingim jangi paru mensim ko jemi untrai hangi iwei pe iwei haga kerteng ujisu amen Seban angu isyayu blai halor kene klimat habe dei berkene ka Khubor ba Balei mi shibun ke Balang Khristan kolong ke Khubor ke shai ber ke sngewthuhnad ber kolong ru ke ba sngeu plas syang seban angu yu blai mar kene ka klimat berkene ka Khubor ba la pen sngeu halor jingi iwe pi iwe kene ka por ka kwa ban khot subha ya pi iwe baro ki Khristan ban wan biang ha ka Khubor ke shai ka lenong kum ka lenong ke ba shipeu bangin ya sngeu phang ka Khubor ke ban sngeu ba kumno la syukur ya ki Khristan ya khot subhai phi kan kapor blai shibun